Rap de je sungo yo blay sa isen ka por ka mantay ka bang ayo ban hikay nagiktin ka jong blay. Mga ingo yo blay na kamta jong pi ki ba snap na ka por na ka sngi ngangit haba pi snap ka ktin ka jong blay ka ktin ka nang pen khot ya pi ka ktin ka nang pen chat bor ya pi ka ktin ka nang ai ya ka jing start ya ka jing champang bat pinang la ban san ban yo jing kar khu ha ka jing im ka jong pi namar ka dei ka ktin ka jong blay ka dei ka man ka jong blay ha pi tip ya ka ktin pi tip ya ka man ka jong blay pi tip ya ka ktin pi lait na ka jing shukor pi tip ya ka ktin pi lait lut na ka jing lam ler ka jong bamman pi tip ya ka ktin pi yo ya ka jing shai bat ya ka jing kai ta ni ka por nga kwa ban bo ya ka ni ka jing kai ka ni ka sngi bat ka ta ka long kano ka ba don kam e ka bangin pan no blay kano ka bangi don kam e ban pan no blay hoi habangi dwai ngi don shibon ki jing pan no blay ngi pan ni ka jing ko jing khia ngi pan ya ka jing kar kho ya ka jing ada ya ka jing sumar ka jong blay ngi pan shibon ki jing pan ngi don la ki jong ki jing don kam ha ka jing im ka bangi ngi pan no blay renga sngo ka ni ka sngi ka don ka wei ka jing pan ka ba don kam e hado kata ya ka ba ngingen pan pat ka tin ka jong blay ka ong pan to on sa ai pan to on sa ai tiet to on sa play wat ta fin sa shem but ha ni ka sngi la dang ngingi pan ya ka ta nga sngo bo blay on ai bet ya ka ta ho kiwi ngam tip on ai nom ai hen re ha bangi pan ya ka ni ka wei ka jing pan nga sngo bo blay on ai bet ya ka ta but ka ni ka de ka jing pan nga sngo ka de ka ba don kam e ya ka bangin bu ha mat do ha ki jing dwai ka jungi ha bangi dwai man la ka sngi but kadai kata ka bau trai kwa ban ai hangi ia kata ka jing don kam te ka ai kata fila ban kali ka ai kata pastor ka ba don kam e ia ka bangin pan ha bangi duai ka ai kata ka ba nin kong e ne ka ba kong san e ia ka bangin pan ha bangi duai hoi fila ban snol ngo ka ai kata ka ba don kam e kat bang adang pusan na kini sngi kat bang adang puli ka ktien ka jong play kat ba ngadang perkat ru ya kene ko ai kata ka badon kam e ya ka bangingin pan no blay nga sngo bo blay pen shaya nga sngo bo blay ukren wong ka badon kam e ya ka bangingin pan ka dei ka ne ka ba number 1 ba kata ka long bangin pan ya ka jing start no blay ka bomut hi ka ne ka dei ka jing don kam ka badon kam e ka ne ka dei ka number 1 ka jing don kam ha ka jing em way po way breu la dau breu dan ya ka jing start unum sungu tho ya ka ai ro tading ta habangi pan ya ka jing start ka tin ka jong blay jacob we san ka on la da piduna ka jing start to pan dengan ai banganum kenok ben ong trai nganum kenok ben bleu no mong chi pi pan ngum kata si pan biet ngum kata ne balai pi pan ngum kata u blay unum kenok ben ka bamut u blay udah snob ha e ban ai ya kata ka ba pi pan la da pi pan ya ka jing start ngala hikai gini gisngi kita yo kebla let no Solomon haba upan ula pan ya ka jing start pitep nam balai pidon kam ya ka jing start namar haba pidon ya ka jing start em ka ba ningkong haba pidon ya ka jing start pi sngo tho u blai u dewe tading ta haba ngi pan ya ka jing start ngi sngo tho plen ka jing start ka ai ngi ka ta ka jing champang ka ai ngi ka ta ka jing sngo tho ka ba ningkong ka long ba u blai u dewe tading ta habang idon ka jing start habang sngo tho bo blay long way tading ta ngim sngo khusai shu ya ka jing em ka jingi namar habang i thu u blay long way tading ta katahi ka pentengan ni ka man si mi jingi katahi kan pen kemen ngi katahi kan ai ngi ka jing kermen katahi kan ai ngi ka bor bagan ai ngi ka nya ta ka jing slor ladang i thu bo blay u de way tu kum ngi thu ka dai tang habang idon ya ka jing start blay tading tang kwa banong fi la fi la ithu shi sha yu blay namar fi dan ni ke jing start fi ithu yu blay bar fi ithu yu blay fi sngo thu ning kong ye ke jing et ke jong blay kat no ba u i het ya pi bar la fi la yo ke jing start am pyo ke jing sngo thu ke jing champang am ani ka download ke jong pi am kan dei ka do ka ba commentam pin dei u breu ba commentam ka prathai namar pyo ke jing start ba fi sngo thu ba fi champang ba blay u et kat noi ke jing em ke jong pi but sakaway ka long ba pi sngo thu bo blay de am pi sngo thu ka bor ka jong pi sngo thu ka ta ka jing klang ka jong ta ding ta ba pi sngo thu ka ta ka jing kraw ka jong blay ta pi wan ka jing ka no ka jing em ka jong pi ru pim kuslai wan ka jing le ka no ra finum shep tieng la fi la sngo thu ka jing kraw ka jong blay pi sngo thu ka ta ka bor ba ka ta ka jing la ka jong ta ding ta ha ba pi sngo thu ka ta pi sngo thu na mar balai ba pi don ka jing start ba pi don ka jing champang pi don ka ka bor Padeng ta fi sngo tho
cái chính em cái trong phi cái lòng cái chính em cái bà súc cái chính em trong phi cái lòng cái bà command cái chính em cái trong phi cái lòng cái chính em cái bà job namar phi phi done you play bà crowd tam ha cái chính em cái trong phi bà cái chính start cái one cái lòng namar bà phi là yo snow cái tiền cái trong play phi thu cái tiền cái trong play namar buôn xin ha bangi puli cái tiền trong play ngim snow thu ha bangi puli cái tiền cái trong play ngim champagne ha bangi doni cái chính start ngim puli cái tiền cái trong play ngim snow thu cái shai cái darbat ngi champagne ya cái tiền cái trong play bát đen ta bangi puli cái tiền ngi snow cái tiền kum ta ngi long ki nong le bát ha bangi long ki nong le kum ta la tharai ngi kum ki priu ki start ti ki priu ki start ki de kita ki ba champagne ya cái tiền bát ki bale ya cái tiền là nhau ya ki kum kita ki priu ki start ba jisu ang utau priu ba tei ka yeng halor mo siang utau priu ulong o start namar utau ba start hi unum tei halaga jong jing su thu ka jong na ne ka ta ka jing kai jong ne ka perthai ne hi jing kai jong ka do tadeng tau jisu ang lefi puli Matius kan nong ka nhau ka khat sao utau priu bi asngoi ka tien ba du ba le ru ya ka ngan tharai u kum priu ba start ba la tei ka yeng halor mo siang tadeng tau slap un wan ke jing shlei ken wan bat kita ki kiler ken be an rei kata ka yeng kan yeng bat kan yeng scam hero namar bala pensyong nong rem ya ka halor mau siang tadeng tau uno ubreu ba pensyong nong rem ya la di halor mau siang udai tang ubreu ba start ubatei ya kata ka yeng ke jang u halor mau siang don ki breu ki psu tei la ka tei klem nong rem kwa ba no fi ha ba pidon ya ke jing start deng tang kwa ba no fi la pidon ya ke jing start pidon ya ka nong rem la phim don ke jing start phim don nong rem deng tang kwa ba nong fi la yo ke ne ke jing start no blay la fi la yo ke ne ke jing so thu no blay la fi yo ke ne ke jing shai no blay ani ka ba mut hi ke jing em ke jong phi ke jing em ka ba don nong rem na ma fi sngo thu ik tien ba kum ta fi em ka kum ka tien phi tei ke jing em ke jong phi ka kum ka tien ta deng ta ke jing le ken wan ki ta ki slap ki ta ki jing shlei ki ta ki ler ki la ban sho jing phi re kanum ki ke jing em ke jong phi na mar ba phi la i thu ba ne ba pi pen shong nong rem ya la de udeu bas kem udeu mau siang udeu jisu tadai ta fin long ubreu ba kemantam fin long ubreu ba pu sam ke fin long ubreu bam juk slai ya ki jing le jo ke jing e men rei ubreu ba shero bu shumane ba yo trai rei ubreu ba biet ubreu tau yo snoi ka tien rei le na mar ba lei ba don jing start tadai ta la nyau yo ko ubreu ba biet ong jisu tadai ta ha ba ubiet utei ya la ka nong rem ha ka ta ki ba kan cha do utei ya la ka nong rem ha ki ba kan cha perthei tadeng ta utei ala di le se puli na ki zodiac sign na ne puli pe ta ki klor ki banai pa pet ya ka kti e utei ya la ka nong rim hang ta kwa nong fi la fi te ya ka ta ka bakin cha do ka jing em ka jong phi kan jot ka jing em ka jong phi kan bakla ka jing em ka jong phi kan umpoi namar kita ki dei tang ki jing syukor namar ka dei ki jing kai breu sudah baro ka dei ki jing kai jong ka do ka dei ki kai jong ka perthai tadeng ta la fi kwa tip ya ka future ka jong phi puli na ka ktien la fi kwa tip ya ka ban ja ga jim fi puli na ka ktien mar ka ktien ke la da batai lu pa ka ban sa ja ga jim fi ka ktien ni la da batai ka ta ka future jong fi kan long ba ka ba blame la ga jim fi la da batai lu ta ka bible ta ka dam dan kam man tip ya ta ki zodiac sign dan man tip ya ta ki astronomy la ta ki man lech ta ki palmis ya ka bangin tip ya ta ka future ga jongi den ta kwa bang fi onom tai ya lo jong ga jim ka jong fi ha ka ta ka ba ken ja do le ne hau shiap le ne ha ka ta ka khindau namar ka tai ke de ke ba ken ja do ka ba ken ja brio den ta tai ya la ka nong rem da ka jing start blay halor ka nong rem bolong Jesus Christ u bolong ka ktien ka jong blay ta den ta kwa ban ong fi ka ni ka sngi pen kan mai fi sa sien ba ki de tang ki brio ke ba start ke ba yo ban rung ru sha ka hima ka jong blay san ngut ki thai soti ke ba start ki de tang maki ki balai rung sha ka ta ka khardop ki ban rung sha ka ta ka jing khawai ban kwa ban ong fi ki ba biet ki shu snow start Henry ki de ki ba biet tak da what you snow start what you snow tip what you snow nang Henry to ai ba fin long sha u brio u ba start u ba ko ngo ya ka tien ka jong play ta ding ta la da phi yo ya ka jing start phi yo ya ka ne ka jing snow tho ya ka ne ka jing tip phin de u brio ba la kar khu ba kom no ka jing start ka wan ka de tang ha ka ba phi pen red thing jong blay ong ba phi shep ting you blay mo the fear of the Lord is the beginning of wisdom ta fi shep ting you blay un ai fi ya ka jing start ba nge la phi pan man tai ka de jing start na ma fi sngo tho ba dala de phim la phi sngo tho ba dala de kam poi she ro phi pen red de khmat jong blay phi pen ko ngo il de khmat jong blay ba fi shep ting you blay ta de ta ha ba phi le kum ta phi pan no blay un ai fi direct ka jing start ba nga sngo ngo you blay ba kloi ban ai phi ka ta ka jing start
kan mau ba ka jing start ka de ka number 1 priority ka ba phi phin pan ka de ka jing pan ka ba ning kong ka ba phi phin pan nau trai ba phi phin yo ka jing start blai ban sngo tho ning kong ba blai de ai ba de ta fidon ya ka jing start no blai phi sngo tho ka ba kan jado na ka ta ka ba kan jaman sim phi sngo tho ya ka ba yong na ka ba le phi ni tho shi sha ya ka ta ka ba day na ka ta ka bam day ya ka jing dum ba de ka jing shai ha ba phi don ya ka jing start blai phi la ban differentiate phi la ban pen i tho kan ba ngai utrai kar khu ya phi tan do man ta ka singi ka sngo pan ya ka jing start deng ta ba ba Solomon ula pan ya ka jing start blai wangan air ya me ka spa un ai me ka buram pa du wangan ai ha me ru ya ka ta ka jing im ka baslam ka kerta ka baslam bala da phi kwa si sha pan utrai un ai blai wangi shakri do blai wasbon blai wangi shakri do blai wa kloit ka man sim un ai be happy pan ya ka jing start ba phi yo ban sngo tho iki ba kan jaman sim ya ki ba don kam tam ha ka jing im pan utrai un ai ngai utrai un kar khu ya phi ka ni ka por ban ngai ngan dwai nam ta jong phi ru phin yo ni ka jing start ba phin yo ka ni ka jing champang ya ka ni ka jing sngo tho ina dwai ka ni ka por ka ban ta trai nga ai ngo ya me man me de blai ba sbon me de blai ba kloit men sim me de blai ru utrai ba ai ha bang ngi pan ni ka ba dai na me bang sngo ka ni ka sngi ko trai ba ki khon jame ki pan ni ka jing start patrai nga nget haba ki pan melong blai uba juba patrai nga nget men ai ki ka jing start blai ke jome ko trai hoi namar ka jing start blai kam long e em ba ka jing start perthai namar ka jing start perthai ka de tang ka jing ibet akhmat jome ablai nrai to ai ki ni ki khon jome ka jing start blai ablai bakin sngo thu yame bakin i thu yame bakin long shisha ki ki breu ko konrat ki ba sngo thu namar ba ki don ye ka jing start blai ke jome nga duai men weng jing biet men weng go try ka jing anna men weng go krat ka jing sarong men weng ka jing sngo breu baro men pendap iki go try ka jing start blai ka jong me ka jing start blai ka jing start ka ba wan da omen sim ba khoi ka jing start ka ba wan na bneng ka jing start ka ba wan hino blai blai jing u long over start the omniscient god blai was start tam na duai go try men ai ya ka ni ka gift blai ya ka ni ka jing ai ha ni ki khon ki jong me blai begin yo ya ka ni ka jing start trying a duai ko konrat kin long ki ba start bakin i thu ime kin long ki ba start nambar bakin champang ime kin long ki ba start ban sngo thu i ka tien ke jame kin long ki ba start kuno bakin im kin long ki ba start kuno bakin rai ke jing im kin long ki ba start go try ke jing el ti man lagasngi kin long ki ba start nambar baki ya ka tien ke jong blai but tang ki tagi ba start ki don ye ka nong rim ha ka jing im ke jong ki ka duai nga kar khu ni ki khon ki jong me trying a nget me grant me ai ko try me jubab i ka jing duai ya ka me ai ke jing start aki ablai haga kerteng ka dan bor tam ka jong Jesus nga duai nga ayo amen mat amen ba nga ngai utran kar khu ya fi ba nga ngai do man ta ka sngi yai pa ne ka jing start na ka sngi shi ka sngi pi don jing start phila ban tre ka kam ka jong fi phi ha ka jing pule ka jing puthi ka jong fi ko muk pa phi jing start ko no panya ki yeng gom ka kemeru ka breu ka ba start baro ka tei la ka yeng ong ka tin ka jong play ta dei ta ka jing start ka dei ka ta ka number 1 ingredient na ne ka ta ka ba jing don kam ka ba don kam haga ji imj fito ublay nang pendap fi daga jing start blay ke jong o duai ngir khoi fi bo try nang penya fi daga bor jong men sim pila an phone ngini ki number pila ban share yu ne ka video ro shaki wai pat ki parlok ke jong fi ba maki ro ki yo lang ngini ke jingi kai but pila ban subscribe ngini ke channel ba fin yo ki khubor man laga sngi haki mobile ke jong fi ki khubor ki batmai ki bo blay ip ba ngai u try nang kar khoi fi pila man shni ka office jong ru fi don kam jing duai fi don kam man phone yang iru phone ngin yo ban ya duai bat phi kublai shibon ngin sai ken do pat amen